megalayapost.news. Kalong kejeng ai min si me ki bubun ki samla ha kene kejuk menta baka jingduk kamla ban khangla ha badan kamon ha ka baga wei ke samla ka bawan na kalung yeng ka badung ban hadian baladu no ya lau jong ukpa dang hi kindiat senam bat ka balari la sumar da ka kimi rengkat kejeng erap jong ki bubun kala tung shan barra ekanam ka burom jong ka yeng bat ka skul baka puli ka Ferendo High Secondary School Umroy Nongra Hariboy District hadian bakala rung ha ka thup top 20 jong ka result SSLC balapan bena menta ka sngi da ka embos kani ka samla ka dei ka daya kemen ika talang kabasyong basa hakasnong umroy umdok berti kabalakur hadu sanspa sansan marks badrung hakakerdan baar pau jong ke top 20 habayo banekren barkani kesamla kalapan pa ko jingsu kemen kabakrau hadian bakalapoi sa ketika thong barkani gede jing turang jongka ban ratnam ya ketika school barkani kedeiru kasian banikong bat ka history ya ketika school ban yo rung hakathum top 20 jong ka result SSLC nagalyang ka principal ka sister Teresi Zoram Sangi bat kamis Lilian Milliam pada kilapan pa ko jing kemen kabakrau lor ka jingla ke samla bandrung haka thup top 20 bat nadu kapor bakadang li school gum kinu hikai kila itu bagani ke samla kan sorting shan bat wan ra nam ya ke school tat hadu menta ke sngi ketika jing kermen bat ke jing pos ni jongki kala urlong Kublai bara ka keteng jenga kalong daya kemen ikatalang bat ngashong asa ha umrai umdok berti nga puli ha Ferendo High Secondary School umrai nongra tangka jing so kemen chiba palat hi haba yok pan poi kat chini ka thong ha pok ka top list bai top 20 nomor ka along bai ka jing chang jenga pan poi shikane nadu ngashong class nadu dangrit hi ngadon bita ka thong ang bang ngan letting e bai ban poi bai shikane ka thong lada kalong ka ba e ne ka ba sukalin tiru ndengan ngai persyang bai ka bala ban poi shini ka thong ta ningkong ai kuble ngasungu bau blei hi ningkong ulai rap yang ula dalam dari ka banga haman leki cap ki banga hakipor banga prepare ka board exam jangaru ublei mju e anga udalam dari ka banga hakapor banga haban syong mir ru teng ban prepare ka board exam ta ngasungu sipa pelat hi blei ru hi mei janga ibadan lang bi bat nga hakanu kuno por ka mga dan kami i rap yang kum haki kijing dan kam janga padang bimta and then ya ka school route kam tam ka school kino hikai bara ki support be yang ki makiru ki ya ong yang bangala be pon shikani ka thong namar ba kilai I kata ka potential hanga bangala ban kiu shaprang ta kimju penduk mensim yang ki ong be nang le bha shisho nang kiu shaprang bangala be kadan kata ka potential imo ban pon shikani ka top 20 ta kulish pune ikun taki no hikairu ba I sister jangar punjo mairu iyai support be yanga iyai motivate be yanga bangan poi be sini ka thong ma hagajinya inti jonga nadu banga sedang hiban chong class 10 ngasuthui ba kamlong ka basuk kalinti nomor ban poi je khmat nomor daki hajar mut ki khna hapo me halaya ba yale ikani ka board exam te kalong ka ba e shiba palat hi ban poi je khmat ta nadu ba sedang snam hi ngai ong be yaladi motivate be myself into ba ladang sedang menta ngan la be hi tharai ban poi shita ka thong ma banga kwa ta kumtu ngalong consistency be ban pulikot man la ka sngi be kumtu wala nga pulitang shikenta ne 30 minutes kumtu long nga di ban pulikot be man la ka sngi ta kumtu ki homework ki assignment kumtu long ngai penda be hakipot ki babiang but kumta long ka maths ru man ka sngi be deban practice lada long tang 30 minutes na 1 hour kumtu minit kumbaki syang thai kumtu ta nakabenta kini ki kena puli pembentapan ka advice ka wangku apan ai kalong ba mde ken ban kendandi lada pisngo kumba pin give up na mde ban give up long kadang-kadang ni kala lada kumbadan president kukut ba ong dike English if there is a will there is a way ta follow ba ka will ka jongpi ta pin sapoi sya kata kalat ka jingchang ka jongpi ka papikwa mlaong re namar ba dan kisi hibangas ngo jaitu dan kisi pat ki bangas smart long dadi ka long sibut ang smart betul ngamju pelit jingmut sikri kam habang krekot hang tu kemut ka main junga ka di ban fokus be ka kot long ndekin ma bandan kiwe jingmut ban perkhat satu long shagiwe te long ka kentah ba shek krekon tharai 4 hours na 5 hours kumta katari minimum ta sakaway ngako panai advice minta kini ki khna present class 10 momenta kiba log junior janga bakim dere banchanya thana ga guidebook namar ba kani ka CM guidebook am kebangi yo last year ru oi kairap tu kairap ma yangi ki khamtam ki kitu ki bakham
every student orang ta ki kam chanya bha ka gai book te hoi ka rap hi hindrai ban chanya teli tela para ka tu kalong ka ba bakla shaba palat namar ba kuma pa social rule subject social am ki bun ki MCQ bara kim bun ra bawan na gai book ki wan bin na book te kawi aku aban I advise ki mentak ki present class dan bara ba ki de ban along apa ki pen crack ni board exam ma ki de ban boleh bin na book like go through bit from the book bit nadu pasdang hadu bakut te ketuka kai book kila dan kam hakipon pa kila prepare ka board exam handa kila lalut bara ya ketuka book la go through ha hakata kapor ki ban penen kami ka kai book kum balang kai book te kuman gai ya ki hi kam bikin nang pas shu khmat bikin wan khmat te takata hi kubesh bang ning koning sharp bangila yo jingtip ya kani ka result peminta kasni ba idaya kemen ikatalang ipoi haka top 20 te nga klemna ning koning sharp nga aingu yo blay nga jaw tangki ummat jong ka jingkemen ba nga aingu yo blay na mar ba deling ba blay ba lo bayarap ya ini khna ban poi shakani ka thong te nga dap da ka jingkemen na ka benta jong I ba ila treshi tom shisha na do ka basdang ben jong class 10 ila juong be I bangi yo I ha I be don shisha ka ta ka potential ba inde ba ha tingi juong be I pidi ban wan hakani ka snem ta ka result jong pidi ban pound ka kelteng ngim kwa shu do number ma te pidi ban yo be top 20 pidi ban poi ha ka list top 20 ngi motivate be I na ka po sha ka po te ngi ngadap ka jingkemen ha bangi yo sloi ka ni ka result ba minta ka sni te aingu yo blaying is ngu ro ye ikme jong idaya kemen ikai bela support lang bela kershan lang ya I bakum ju ya idaya kemen ibala treshi tom shisha ba ibala ngej hakata ka kentien jong I kinong hikai jong I principal bangi ju motivate I na kapor sha kapor te ngakwa ruban om ba la katas nem mo bang la long class teacher ki class 10 na almost 18 years te ngadang kani ke the first time it creates history in the history of Farando School. Tengi dap si syada ka jingkemen ban ni nang ni sakmat du ni kwa banang yai tertu shu yakini ki kun samla ki ban shong class 10 ba makiru kidan kata ada kidan si syada kamon bakin treshitom kin duriap thom kila si syada ban poi ya kata ka thong ban poi ha ka top 20. I really feel proud and I feel so happy. At first, when I heard about this result, I didn't even know how to express my joy over this good result. And as we have said, I feel so proud about this because this is the first time for the school, in the history of the school, to get a topper from our own school. So this makes us all so happy, all the teachers and all of us students. We feel so proud and happy about this. We have expectations and it also gives us a kind of motivation for us as principal and the teachers to motivate our children to do better than this. They can still strive harder. As a principal here, what I feel is that the students are actually they are gifted and they are intelligent. The only thing they need is motivation and a push from the back to do well. This is what I feel. This 100%. 44 students appeared and all the 44 passed. 39 got first division and 5 second division. And altogether the letter marks are 82. 82 letter marks we got from our school. Meghalaya Post.news